Keri Pakistan hagamit pratari kujemang arajar arpusau. Kala siat diki namding bat ki drone, nagabatmu ban kerwit yaki jaka kaput ha Jammu and Kashmir. Punjab bat Rajasthan. Kat kum ki India today, nagajing beteng gajing yakin at hagate gamit. Kishipai Pakistan kila ther bom bat siat ha Jammu ha Pathankot bat Jaisalmer. Baro kini ki drone bat ki namding lala abanya kun persya. Bat penduk deki air defense system keri India kiba kintup yaki drone jong keri Pakistan kiba temu ban wan siat bom ha Jaisalmer ha kaba la sawa ki jing bathai kiba syirkai bat ki jing me ding hasun beneng. Kani ka jing persyang ke Pakistan kalawan shisngi hadin bakari India kala siat namding bat penperai ki kitam le no kiba dana po Pakistan pada ki jaka ke Kashmir bala korup de kategori ke marjan ha ka steps nia ka nyau tari ku jemang arajar arpusan kabalong ko jubab ye ke jingjia syaksiat yap ke arpu ndrengot ki breu ha pahalgam ha ka arfu ar tari ku yong arajar arpusan de ki le no Lashkar e Taiba laong bahagani ka mit ke Pakistan kala persang ban ther bom khat santli ki nongba Henry kari India kala la ban pendu ye ki jing persang badhagani ka jingyele kita baro kat sandli ki nongba kila haban shongdum baro shime. Ha Jammu and Kashmir ki nongba ki bala haban shongdum ki kinthum ya ke Jammu, Rajouri, Udhampur, Samba, bat Srinagar. Ha ka bala yoi ha sun beneng ki jing me ding ki drone bat ki namding jong ka Pakistan ki basiat ha ki air defense system ke India. Kani galawan lam ki jing bathai ki bashirkai ha Jammu ha padeng ka jing dum bat ka jing pa jong ki siren ha katai ka than ki bakin thop ha Akhnur Samba Baramulla bat Kupwara ya ka kat ling sun ha Srinagar la perking bha bat ki air defense battery ki la long ki bala pen khre ban siat ki no ki namding jong ka Pakistan ha Punjab ha Jalandhar bat Hoshiarpur ki la Shongdum baro shimit bat ki don ki district ki balamana ban thang bom pataka. Ha Rajasthan kaladon ka jingdum ha Jaisalmer kaba ka nongba kaba don ha Kaput bat ka Pakistan. Nangta ka Bikaner bat ka Srinagar. Laong baka don ka drone ka Pakistan ka bala siat arpau kilometer na Falodi airbase. Ha Gujarat ka jingpenlip ka boarding ka Lakta ha Banaskantha district. Ha Suigambam bat ha Waf. Ha Himachal Pradesh, Southly ki floodlight ki la lip, ha Dharamshala, Katba, dang yard ka jingele kai cricket, ha padeng ka Punjab, bat ka Delhi Capitals, bat kham hadin la pensange ye ka jingele kai. Ke India ka la say de ka S400 Sudarshan Chakra, L17 Zu 23, bat ka Shilka Air Defense System, banya konye ki drone jong ka Pakistan. Ki air defense system ka India kila siat ru ki jet yapom F-16 ka Pakistan hadin bakala sedang ban hiartma ya ki India hakiba buntli ki jaka. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya